babun bakali yang ni balai baram election abang ni lah persyang menteri stop menteri bah watang haipor iba khandiat ke bangi yo menteri kum MLA kum basis nam tam lada pipai ya kanong rim terekam ke jungi nadu basdang yong chit ingi ba nginwanra karoi kapar hakishnong kitau ka constituency ke gajing po constituency jungi hakini ki snam ki bala ya ki bala late no kumba nru pusan tili kishnong kidon hapo ka constituency mor keneng jungi but na kini ki nru pusan tili kishnong kibabon na kini kishnong ko umbam umdi kampat biang kamut ka water supply scheme kampat don ka biang bahkan tenpoi hakishnong lingba ki tulong ki bapher kaba arpat kasurok kalenti singkin di kawai nangta kabalai di kakot kakhya ru ni hapo konstruksi dang don tang KPC bros kata re hadin ka jingwan jungi la ban upgrade e KPC syakasi si o kidon ki formalities kat kum government norms ki bangim la ban shu ya state kamtam hakatung thungkam da se kini ki CSC kini ki establishment namar baki hab ya lingba ka process ke ba hab ban hot application hab ban pelong exam pelong interview te kabasau pat hakabide bat karep karyang bat ka yo kakot jo kibrio te kani ki bungi akran bahana ka porsche ko por ki long ki mat ki bakong san bha ban kedeu ya ka ri ka jungi te ngila persyang hai sistem tang hapo sistem tang nam ta ka skim ngila wanra kumba shispa tam krur haka sistem ha konsumsi mor kene ki shnong ki bala dawa bandans banyo skim la jan khatsan arkusnem kim ju yo dei haka term ka jungi ki yo ki shnong ki bompat poi surok rong haka term jungi ki la poi surok haka bayadei bat ka kot ka khia ru ngila persyang haka term jungi wat yakani ka jingdawa bala jan nyo prasnem jokani ka shiliang wa shala sunjuk jongki noilam shnong ka ba sharum negrems banyo eka health sub center ngrede hakatam jungi ngi penyo eka ni health sub center bak mentala jan dep tre eka ni health sub center stangkat nungin yo ban pleno te yaka PHC dim moring keneng la upgrade syaka CHC te bat nakamta karep karyang ngila ailing baki scheme of hair ki ban mentoi ki nong rep kat bala engam ong sistem bala la lut ngrei kat bala eng la persyang te ngrei da poi election ngiram klem poi perkhat ka jingram jungi klem poi perkhat hoi hakabaning kong ngasu kendit te hendrei ondal awat pat ega jing shisha la lap ba pleng hapo morin keneng constituency ka jing job jong ka VPP ka banding kong hi ka daw ka de ka jing yarap jong ka TMC ka jing yarap jong ka TMC ban phalut baro ekibrio jong ka parti jong ki bat ikiwe da kinu kilenti ban pha ban kershan no ka VPP ka ba arpet de ka jing ruai kumaya so kan rum naneng ki ong bla shong shit bla ka jing ruai te kini ki artli ki daw te habang ipet hakiwe ki constituency ru kalong kumta ka jing job jong TMC de na ka jing rap jong VPP te henrei ka VPP kamla bantri kam Shapok Goro Hills ka don bitang ka TMC bagian PP te ladapet ikini ki ake baro khoi ki jingja kipin sakhi ba plan ka VPP kamdei ka parti ka ba napori khasi but upra khasi la benong di upra West Bengal kani kabangi la lap hadin bangila bishar bhai kini ki jinglong jingman habedi collection ke berang syudam te kata ka bangala ban kento habedi bakanika jinglong VPP West Bengal jinglong VPP ka durbula le sila benong jong ka TMC hapo rikhasi ka di ka VPP te lingba ki sakhi ki babun ki bangila lap te kata hi lada habban yakun election lashim snam kum ki MDC
nga so ban ong ba ngila itu iki opponent jungi kanam dan jing artatin shu but la dei upra khasi la le si la bandan ke jing akun en re la dei upra West Bengal inam shat slam kan nang wan phai byang hi kan